Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 162 jong u Woh Kiang Nangbah u riewshlur ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ha ka 30 tarik u Nohprah 2024, ka HYC Umkrem Unit, kawei na ki shnat treikam jong ka HYC Mawthadraishan Circle, ka la ïoh ban pynlong da ka jingïakop mareh marathon kaba 5 kilometer, kaba la sdang na ka shnong Nongshillong shaduh Umkrem ha ka por 9 baje mynstep. Ka phang pdeng jong kane ka jingïamareh marathon ka long Run Against Drug. Ha kane ka marathon la ïoh ban wan ïashim bynta kumba 48 ngut ki samla ka dong bad ka thaiñ Mawthadraishan hi baroh kawei. Ka HYC Umkrem Unit ka la ïoh ruh ban pynlong ïa ka program kaba lyngkot ban kynmaw kyrpang ïa u riewkhraw u Woh Kiang Nangbah hapoh ka shnong Umkrem, bad kumjuh ruh ban sam ïa ki khusnam sha ki nongjop ha kane ka marathon. Ïa ka jingïalang kaba lyngkot la ïoh ban pynïaid da u President ka HYC Umkrem Unit u samla Rangbah Stanser Warjri. Ha kane ka jingïalang la don ryngkat ruh u President ka HYC Mawthadraishan Circle u samla Shembor Langrin, u General Secretary HYC Mawthadraishan Circle u samla Lambornes Basaiawmoit, u Sordar ka shnong Umkrem, ryngkat ki dkhot bad nongkitkam ka HYC Mawthadraishan Circle, lem bad ki samla ki riew rangbah kiba la wan ban sakhi ïa kane ka marathon. Ki nongjop ha kane ka marathon kiba la tip kum ka Second Tour Shaphrang Marathon Nongshillong Umkrem 5 kilometer 2024, ki long u samla Jenes Fulson Hujon na ka shnong Rngiekseh uba la wan ha ka kyrdan kaba nyngkong, u samla Wanbok L Mawphlang na ka shnong Tih Nongbah uba wan ha ka kyrdan kaba ar, bad u samla Hase Venson Marwein na ka shnong Lawrenjam uba la wan ha ka kyrdan kaba lai. Kine baroh lai ngut ki nongjop ki la ïoh ban pdiang ïa ka buskit kum ka jingai mynsiem na ka bynta jong ki da ka pisa ryngkat ka syrnot na ka HYC Umkrem Unit. Shin wa wut khmat hu ngor bubi to to ne u. Koi. Ti de la lar ha ma phui sa tan no. Pala jing temen din. Sakit. Ini kalau shin wut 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 wut. Ïa ka man. Seng ngin ym lah ïa ka ban shu shong kli kti, hynrei kaei kaba na ka liang ka jong ngi, ngi pynlong ïa kane ka program ka long na ka bynta ban pynkynmaw sha ka pyrthei bad sha ka dong ka thaiñ hi ba ngi kum ka seng ngi don ïa la ka jong ka jingthmu. Ka Hynñiewtrep Youth Council ka don ïa la ka jong ka jingthmu ban pynlong ïa kane ka program. Lehse phi lah ban kylli jingkylli kumba nga ong ïa phi mynne ba balei ba phi pynlong ïa kane ka program ha kane ka 30 tarik. Ka 30 tarik mynta u bnai Nohprah mynta u snem 2024 ka dei ka sngi kaba kyrpang eh haduh katta katta na ka bynta ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi baroh kawei. Bad kata ka dei ka lyngkhuh sngi ïap kaba 162 jong une u khlawait ka ri u Woh Kiang Nangbah. Nga trai don na pdeng jong phi, rah kti na pdeng kam ïa phi ba phi dei ban remind, ba phi dei ban tip, ban call back ïa ka story jong Kiang Nangbah.